Nongkhaii Drok kan Netherland ubadai uweiru uwe na kiri runar Phetrieh ubla syak thuat jur baha Europe bat ubashisin ula thok kela ka jong ka jingyap ula syak Pyniap ha Mexico ong uhe sorkar ha kasi thok ding balala. Umar ko eben lepo asnem ata ula syak siat ha kasi palai balala ha ati sapamde Saragossa ka sorba ka bajai kumba apsan kilometer na kanong ba Mexico City. Na kalyang kiru syempang kila pentikna halor ka neka jingyap jong eben ong uhe jong ka office jong unong bishar jong ka jalaleng bakalat pathai kubor kibor ka anjong ka ri Europe kalabu ya ka keteng eben kum uwe na kiri runar ubadan hapdeng ka jing syak thuet jur baha hapo Europe namar ka jing don keti ha ka kam Nongkhaii Drok na Brazil sya Netherland. Ka website jong ka kalau ong balarai pendem ya ha ubrai risau ajar arpau da ka baset patok palat hen news nam. Kat kum kilat pathai kubor jong ka thai la ong ba eben udan ka jingya dei bat ka we na kiken hun Hynrei syam la lap satyai ka jingyap jong ha ka te kapor lat no tang ka jingkren na ka we ka samla ya ka bakal no bakal kam bakal itu ya ka met yap jong